Ki dkhot ka HYC West Khasi Hills District hapoh ka jingïalam jong u President u samla Lumlang Kharsyimlieh, mynta ka sngi 17 tarik u Naiwieng, ki la leit ban tur sha office jong u Superintendent of Police ka West Khasi Hills District ban dawa ban pynphai noh ïa ki lama ba ki pulit ki la knieh na ki dkhot ka HYC ha ka por ba ki leit rah lama ha Rambrai ban pynsngew ha u Myntri Rangbah ïa khyndai tylli ki mat jingdawa jong ki ïa ka Save Hynñiewtrep Mission. Hadien katto katne por ki dkhot ka HYC ki la ïalum lang ha katei ka jaka. Na ka liang jong ki nongtrei ka Police Department ki la wan ban aiti noh ïa kitei ki lama. Na ka liang u samla Lumlang Kharsyimlieh, u President ka HYC West Khasi Hills District, u la kren shai ba ka HYC kam ïakhun pyrshah ïa ki Police Department, hynrei ka ïakhun pyrshah ïa ka sorkar na bynta ban pynurlong ïa khyndai tylli ki mat jong ka jaitbynriew. Pynphai noh! Pynphai noh! Pynphai noh! Pynphai noh! Pynphai noh! Pynphai noh! Ngi wan ha kane ka office jong u SP jong ka West Khasi Hills District. Hadien 9 tarik jong une u bnai November ha Rambrai ki la knieh noh ïa kine ki lama jong ka seng bad kine ki flag na bynta ka jingdawa ïa khyndai tylli ki mat na bynta ka ri bad jaitbynriew ka donkam. Te na ka liang jong ngi, ngi la wan hangne, wan tur hangne Secretariat bad mardor hadien katto katne por, namar ba ki heh police kim shym la don ha ka jingwan jong Bah Prestone hangne. Na ka liang jong ki briew jong SP ki la wan ai noh ïa kine ki lama jong ngi hangne haba ngi don hangne. Kane ka pynpaw hi na ka liang jong ngi ruh ngi kren shai, ngi khlem ïakhun ïa ki mat, ïa khyndai tylli ki mat bad ka Police Department, ïakhun bad ka sorkar. Ngi kwah ban kren shai bad hadien kaba ka jingleit tur ka jong ki dkhot ka jong ngi ha Rambrai, kaba ngi sngewkmen hapdeng lai ngut ki dkhot jong ngi ki la mynsaw, ym dei ba mynsaw jur eh, hynrei ki la mynsaw katto katne ki kti na ka jingïaknieh ïa kine ki lama jong ka seng bad ki police nangne. Bad kaba sngewkmen ka long ba ka jingshah mynsaw ka jong ki lai ngut ki dkhot hadien tang ar sngi ngi ïoh haduh jan 60, 70 ngut ki dkhot ki ban rung ha HYC. Lehse kane ka dei ka jingjop jong ka seng kaba lehse lada na ka liang jong ka Police Department lehse kin sa shoh biang sa kine 70 ngut, lehse ngi nang ïoh shuh shuh ki dkhot ki ban ïakhun na bynta ka ri jaitbynriew. Na ka liang jong ngi kren shai ngi khlem buh nongshun ïa ka Police Department. Haduh mynta ki la pynphai da kaba suk ïa kine ki lama jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi shu wan ban ong ïa kata, ban wan hangne ban shim ki lama kumjuh ruh ban wan ai khublei ïa ka jingshoh ka jong ki police, ki dkhot jong HYC. Namar kane ka jingshoh, jingshah pynmynsaw ka jong ki police ha ïa ki dkhot jong HYC ka ai mynsiem ïa ki shipai, ïa ki khun samla ba kin rung hapoh jong ka HYC West Khasi Hills District. Ngi kren shai bad ngi tip shai ba ka sorkar, ka Police Department ka ïoh briew tang lada ka ai tulop, ka ïoh briew tang da pynrung lyngba ka skill kumjuh ruh lyngba ka tulop ka jong ki, hynrei ka HYC ka pynrung ïa ki dkhot kiba mon sngewbha ban trei mon sngewbha khlem kano kano jingsiew. Hynrei ngi ïohi ba ki shipai jong ka HYC kylleng kylleng ki jaka ki rung hapoh jong ka HYC hadien ka jingshah shoh ki dkhot ki jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi kren shai nangne shakhmat ngin ïaid ïa ki mission ki jong ngi kiba ngin ïaid. Ngi kyrpad ïa ka Police Department. Lehse na ka liang jong ngi phi shoh ha Rambrai ngin ym sngew ei ei, ki dkhot jong HYC kin ym sngew ei ei. Nangne shakhmat lada phin ïai leh kumne ngi ruh ngin sa pyrkhat kaei kaba ngin leh na bynta nangne shakhmat, na bynta ka Police Department. Ngin ym tieng, ngin ym kynran. Namar ngi tip kum ki shipai jong ka jaitbynriew, u kuli u la hajan, ka snam ka la hajan. Bad kumjuh ruh kumba i hikai ma i Joping, ïai neh bad ngin ïaleh khlem kynran dien, kumba hikai Wycliffe, kumba hikai Tudur Singh ka Phanonglait, kiba dei na poh West Khasi Hills ki hikai ïa ngi, ngi ruh kum ki shipai ka ri ngin bud kumta. Khublei shi hajar. Tur shaphrang! Shipai ka ri! Tur shaphrang! Shipai ka ri! Im slem! HYC!